HITO mynta ka sngi Saitjaiñ ka 12 tarik Nailar 2023, ka la leit khang hi noh da lade ïa ka ïew masi ba don ha Mukendor, hapoh ka jingïalam u Chief Organizing Secretary HITO Thadlaskein Area, u Bah Solomon Rymbai. Kum ban shu pynkynmaw, ka seng ka la ujor sha u DC West Jaiñtia ban khang ïa ka ïew masi ba don hangtei ha Mukendor, hynrei namar ba ka bor ba dei peit kam shym la shim khia, kumta ka seng ka la shim ka sienjam da kaba leit khang hi noh ïa katei ka ïew masi ba la kynnoh ba ka dei ka ïew be-aiñ. Hadien ba dep ujor ïa ki bor district, ki bor Nongpoh district, naduh na DC shaduh veterinary, da ïoh ïa ba kim em shim khia ki. I na liang ka HITO Thadlaskein Circle, nga ka u Chief Organizing Secretary yong ka Thadlaskein Circle, da lai seh ïa ne kata ka signboard hitai, wa ïa da buh ïa ka jingmaham la. Ha ni wa dep dep seh ïa, em ki khynnah ki dkhot ne ïing man kita ki tre ïaw mo. Ym ïoh ïoh di miet di synñiaw. Lai weng ïa ka. Ka message ko clear u ei ki. Wa sngewbha, ham pynïoh di bor. I la i em i la ka jong, i em i yong i ta ka aiñ. U pynïoh ïa ki. Ïa krehlang u i, i la daw ïa krehlang u i. To wa chon i te ki i khan yong phi, i wa em hi ni, i kmen i. Tang wa sngewbha, kat wa u dep ka jingïaklam, kat wa pulai bait. Pulai reti ko, wa di wa em kita ki procedure, wa dang ko buh jingma ïa kini ki mrad ki breng ki em sa chnong sa thaw, sa jan chnong sa jan thaw chini. Ka sngewbha ham pulai. Ka liang yong nga, man ka u nongshong chnong ha kini ki area ki thaw chini. Kat kam ïoh wa kini ki masi yong ki le em ki i me don hi pa phalo, pa trep ni, pa stock. Hynrei sngi lai ki shalom ka leng. Tamat mi ka jingkshum no paidbah wa kini ki masi ym ïoh ïa ka jingcheck ko paka. Ntok ki u da biang hini, ko da ïoh ka jingcheck na liang yong ki bru yong ka sorkar. Tamat i kam ki bru ki wa kreh ïa ki imlang sahlang, man la u dkhot yong HITO hi. Da kwah ka jingkrehlang na mata ka imlang sahlang ka paidbah hi, wam hoi pynbi ïa kani ka kjut ka sam sha ki wi tuan ki mrad. Neibhah hawa rah bi hini ki mrad em kam man ki mrad ki wa paka, ki wa chait, ki wa khiah. Khamtam ha chwa u psiah shini to u ïoh ïa ka jingchait jingnang ki ko biang. Ym to man po ki hini la man ko ko saja hi. Em kam ïoh ki na duk ka check gate to ko biang. Jingchait jingnang ki khnang ïa u bret ko pynbi sokriang chi ki wi tuan. Kat kam man ni u dep ka kjut sni yong ki masi. Da bon tylli ki masi u ïap. Da hini por mut ong wat i da khang ïa kani kat wam pu wai, kat wam pu dep ïa kani ka jingkreh kam, ka jingujor i cha u DC. Tat haduh wa u dep ïa kani ka maro mut ïa u ïoh wai ïa kani ka ïa masi. Wat kani ka signboard ko seh hini le. Bo ïa ka jingkylli hini. Wat mhaw em de u seh, mhaw em de wa tyngkhaiñ ka lane u phut ïa kani. Lada chem i to sa ka jingkitkhlieh yong ki. Neibhah ïa kani ka ïaw hini, kam kani ka stock masi hini, mut lada phi hi leh pyrshah phi i daw him ïa i bor i wa to u him i. Daw pynïoh ïa jingpynïoh i wa to pynïoh. Neibhah wa i paidbah hini kam ki nongshong chnong ka pait ïa ki imlang sahlang to i kit khia. Kamjooh kyntu leh ïa u heh chnong wa ki dkhot yong kini ki chnong to i kit khia phi pait lang. Namar ka bha ka miat yong ki jaitbru yong i wa em shini ki area khnang u lait kini ka kjut ka sam sophiang na ka wi ka chnong sha wi ka chnong. Neibhah man na ïoh ko sophiang man ko ka jingduh nong i ko jingjar i mut man ko pynduh mynsiem i ki nongri jingri bad ki nongshong chnong hani chnong thaw. Man ka leh ka wi ka wa pynduh nong haduh katta katta i man da ïap ki jingri jingduh nong i. Ta kam te kyrpad ïa ki bor sorkar leh wa sngewbha ki chim khia kini ka kam kat kam ka ujor yong i sha ki bor district sngewbha chim khia ki khnang wa ki mrad ki mriang ki poi hini man da poi ki ïa man ki ko chait ko khia ym to poi ki ko kjut ko sam. Shibun ki jingcomplain wa i ïoh i na kini ki nongshong chnong yong kani ka area hini ne ka sngi. Te hadien wa ïoh i jingcomplain da leh i wa em kam buh ki jingujor sha ki bor district wa to u pait ïa ini kam jingri hini. Te hadien wa da buh i ki jingujor da lai haduh sha ki saheb secretary da i jingthoh sha ki DC sha kino ym leh ki wa em kam. Da ka liang yong i ki seng im ïoh sai hap leh i wa em kam da khang shuwa ïa kani ka ïaw shin khang kan pu bait ki kan pu bait ki te ka procedure yong ki hini biang ki ki doktor ki u check ki mrad yong ki. Shibun ki mrad ko wan kulmar hini ne ka sngi. da wan pynap sñiaw ïa waroh ki dkhot ne ki nongshong shnong shini, u leh ïa em kam. Te ym toh i wan hini wa wan shon i khih i kreh yong ki lok ki jor wa toh bynta kani ka kamram yong ki. I wan i na ka bynta u pynmiat pynbha i nang sah lang bad kini ko bun ko lang nongshong shnong. Shim i ka rai ko ap i ka sur yong ki paidbah katkam ka jingcomplain yong ki. Shibun ki mrad ki yong ki ko ngat kjut kulmar. Khamtam hini da ïoh i jan ïoh waroh, ki masi waroh da mih khñiang mih lut waroh da i pat yong ki. Kane te daw i wan i khang i kani ka ïaw wow kyrpad i ïa kini ki bor wa toh u pait kan pynbiang ki ïa ki doktor injek ïa ki mrad ki mariang wa shuwa psiah ki pohni, pynpui u pdiang wa pynman ki kani ka ïaw na hini. Karu kam te ka kyrpad ïa ki wa toh u pait ïa kani, u leh ki wa em kam thoh lad thoh luti ki ka mon pynbiang ki doktor wa u shuwa wan ki mrad shini, u mon ki wa chait wa nang, wa pynbiang ki ki nong injek, wa pynbiang ki ki caring, wa toh u leh ïa kini mrad, te ïa u pdiang wai noh ïa kini ki ïaw.